Hadin ke jing sha siat yap jong kisan ngot ki brio ki baloi loi ha kasnong Mukro West Gentils District hagi kitang suloi jong ki pulet ka Assam ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization hito menta ka sngi ki lalaj ban bo ke jing dawa ha ka Residential Commissioner jong ka Assam House ka badan hadhan geti ha ka jing senran lang da ki Magister ban pen sngo ha ka bayadai bat ki mat jing dawa jong ka halor ka jing jia ha po kasnong Mukro haswa jong ka ne na kalyang jong ka hito ki lapan long ya ka jing elom lang ha halor jong ka State Central Library ban pen long ya ka jing elang balengkot bat kum juru kila penlong da ka jing thang mombati kum kadak ban pen paw ka jing sngolam halor ka jing sha siat yap kisan ngot kibriu nakasnong Mukro kabala jia ha ka step ar tarik mentau benai nai wing ar jar ar hakan ka sngi la sakhiru ya ka jing penjur ya ki bor pahara da ka bor district hakeleng ka jaka jong ka nong ba namar ka jing tieng ba yo mi kanu ka jing krumar kabala ban kata ka song sok song san hapo ka district ngam so dei bukan chu song hayeng bukan chu PTB lan yang song hayeng suri tengen hayeng dei bang nasngo bang dei bandon lang bat ki samla kamtam amar bang I ke hitu apa ka khot kai wer ka ai ka jingkular bakemon ban penkulma snong ka taw nrei banyele ya ka hok da ka jing tibriu tiblai da kalenti ka babait da kalenti bang yong tin freng ablong dignified ka ai burom yang I yekitu hi berkhlat bad yang I yung kejat dun riu kemensi mo jonga kejing duai ke jonga bajongi kadan ba kitu ki hndringut kimensiam ki balado khamtam kitu ki banaka jalak jongi ki blasusha ya pai syasiat pathar hangte ha ki pulet Assam nisngo melung nisungsi habi berkhat khamtam yika yeng ke jongki namar habaki do yukpa ka yeng kisu kamdei tang mensim ri deiru kupa ba ai katak jing singa ni ka yeng de kupa bukit ba ka yeng kesem perkumta ka mensim ka jonga ba ka jongi nisung melung habi berkhat itu ka yeng bani bu ki jing dua ka yeng jongki panong fi kum ki to la da don kanu ka bangila ban le am tak tu ka yeng la da wat la ka dei bangin nya lum pisalang kum kejat bin riu am ta mangin pait tang sarkar ni de ban le kata nga tuai ban yarat fi bangin nya le ya kata kena mangin peni ba om tang nakaktian da ho da ka kamru bangila ban yarap iki ngong fi ka jing kular jong sarkar bakan ai kata ka sanlak kanum long ai namaro kupa jong ka yeng phila ban sutu kamnu wala ban kamai ka jing em jong ki kumta kejing dawa kejongi kalong ru bagi sarkar ontang bakinai tai pisah sanlak bentang sislam marslam kalak kando ndai bakanai pat da ka wei pat kalat kanti khanang ba kejing yo ka kamai jong tu kayeng kanum do ndai kila bagi khon ki ti kinong sikiot ka puli ka puti jong ki khon kanum do no namar ba kupa kayeng ula khalat kataru ka dai ka wei na kejing dawa ka bangi ngi di banbu ke sarkar ong epi ba habang ipet ikani kejing ja isko melung namar balai bang I ka liang om tang ka pipet ya ka bodar na pipet ya ka bon ki liang jala jungi la sadien sisa ilong ki jala ka bangsusi apa pipet kino ki report ngilam hak jempule haka baidi baka kot ka khia ngidan hang thi hatmir do ngano ipi ngiladan sanpus nam gonam kran bun ktin sanpus nam mentang ngilada yo jing jala hakajua kasnam sanpusnam ka Bangladesh ru kalalong kala yo ban celebrate menjumsnam ya ka sanpusnam jinglong yo independence ka Bangladesh ka por ka yo independence ka khandai spa nyuhui naman ngina perkhat ka Bangladesh bunsin yong bari kari ka baduk ka bari basatap ka ndayon ang fi sanpusnam menso Bangladesh ki badan hapo property line ki don ka prapusan persen naki ki baduk tam kiwang ki BPL mentah ke Bangladesh kidang tangar 4% kibriu ke badan hapo ka property line lara pipai ke Bangladesh kari ka wei negeri ka baka jengkeu ka yo ka kot kolong ka fastest growing economy ha ka morok ka wei ka perthai pinapai ke Bangladesh ha ka jengyap juki khulung infant mortality rate kelahir sadu arpau na ki 1000 hat bah kari ha ka jala jungi kadang dai ki propau ka nai po kai ka mangko abdong fi kolong ba habangi pai ka jala jungi bat ki wei ni so tho bakal don sisa ka jing sadien don wene nong kren wang menne bah bagi paji samla kadan ka jing kisong long namar kisong bala sai ka kam ka jam kam don kono kala ka future bagi paj ngadon langut ki khon ngonong fi ngami don future ka jala jangi namar kumta ngaso bakum ka hitu ki sang ide banyawan lang banyatei kari banyatei ka jet benrio om da ka jing khlut
Mar kaman to ya pa jah chate ngiliat sho nya dat pan hang ni mar balai kawan ra tangi ka jing turan yang ni pen turan ni ka yo ka kot ka jungi ni pen do khau do bam do kamai ki breu jongi kumta ka lenti ka dikai ko hitu bat lese na ka jing yalam ka hitu kiwi ki seng kin sung thu pakadan ka lenti ka bajai ka lenti ka hok Kanti ke pasung tu, begini ya cakanan, begini nara ke justice, om tangi itu kibriu kepada la kelat, nara begini nara tu, ya ke hope, ya ke celaka juga. Bat nakaliang kasing ni dawa ya ke sarkar Assam lengba I residence commissioner banwanra ya ke jing songsuk songsain ha tiap border baro si tulup ki border kisnong border bat khamtam hakum kini ki por kiba ki paradok prasnam jongi kiba don kiba sa hak di thain mukro kidang ya ot keba kidang ya pendep ya kataga jing ot keba jing pelum keba jongki kidon hapedeng ke jing sir mensim kam singai shu kayat kayeng kalai kawan syakibri sikilengkha bat ngina liang kaseng ngila kedau hak memo jongi kebinya IT hai nongmik khmat lani representative jong ka government of Assam bain le ai bawanra ya ka safety and security jong ki parado prasnam jongi ki bat song hangti hapo border bat ka bas ngusuk bat ngautunat nakaliang jongi ila kular ban simkhya ya kani ban yakren no kloy bat ka sarkar Assam khnang ba ki parado prasnam jongi ki baton hak tain border kin la ban yaj banieng bakin song sngai kin imsuk imsain kumpi kumba kila im baros kata bat ni kimilinti bat lengba ka jingi kendo jongi mantan kan long kai ke jingkerku bat kan wanra jaga positif kai ke ba snautenat ba penparu ni ling jongi hakmat jongi ba ni kum ki dekhot jong ka jaj penriu jong ka priu nyotrap nyim kwa ya ka huri hura nyim kwa ya ka jingi umsnam nyim kwa ya ka nukono handrei ni long ki pastat ni dua yo boleh try kendan punang ai ki ka buj ka jing sampang penginang la ban pentelun ya ka kam om da ka jingi umsnam om da ka jingi huri hura handrei da ka pajai da ka jing suk dak jing start kenang ba kari pakajat penriu jongi kanang yai im kanang yai reng yang rasong kat padang yai kipor nakawai kesnem syakawai kesnem